Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 12. Ka kyntien kaba ong, namar kata, ïa kiei kiei baroh kiba phi ïa mon ba ki briew kin leh ha phi, kumta to leh ma phi ruh ha ki, naba kane ka long ka hukum bad ki nongïathuhlypa. U Jisu Khrist u ai ka jinghikai, kata ka long, lada ngi kwah ba ki briew kin leh babha ïa ka jingim ka jong phi, ngi donkam ruh ban leh babha ïa kiwei. Namar ïa kaei kaba ngi leh sha kiwei kan wan phai kylla sha ngi. Bad kane ka long ka jinghikai kaba donkam. Namar ka jingim ha kane ka pyrthei ngi don ïa ki kam ba ngin leh, ïa ka kyntien ba ngin kren. Kine baroh ki long kum u symbai uba ngi bet ha man ba ngi kren bad ha man ba ngi trei. Lada ngi leh ïa kaei kaei kaba bha, ngin ïoh ruh ban kheit ïa u soh uba bha. Lada ngi leh ïa kaei kaei kaba sniew, ngin ïoh ruh ban kheit ïa u soh uba sniew. Ka Baibl ka ong, wat shah ba yn shukor ïa phi. Ïa kaei kaba phi bet, ïa kata phin ot. Ïa kaei kaba ngi leh ha ka jingim sha kiwei, ha kawei ka sngi kin don kiwei pat kiban leh ïa ngi kumta. Ïa kane ka long ka jinghikai kaba pynkynmaw ïa ngi ba ka jingim kaba ngi im ha kane ka pyrthei ka don ka bainong. Ka bainong kaba ngin hap ïa ka ban ïoh katkum ka jingtrei ka jong ngi. Lehse phi lah ban ong, nga im u briew uba pop, nga la leh ïa ki kam kiba sniew baroh, hato nga hap ban ot ïa kita baroh? Nga kwah ban ong ïa phi, lada ka dei ha ka por ba phim pat pdiang ïa u Jisu, ïa kata baroh kaba sniew kaba phi leh, u Jisu u la dep ban siew ïa ka dor halor jong ka diengphna. Te hynrei hadien ba ngi la pdiang ïa u Jisu, la khot ïa ngi ba ngin ïaid ha ka lynti kaba thymmai, ba ngin leh ïa ki kam kiba thymmai, ba ngin kren ïa ki kyntien kiba thymmai, ba ngin im ka jingim kaba thymmai. Hadien ba ngi la pdiang ïa u Trai Jisu, ngi donkam ban kynmaw ba la pynim ïa ngi ym da ki kam babha, hynrei la pynim ïa ngi na ka bynta ki kam babha. Hynrei lada kumno kumno ngi ai jaka ïa u Soitan bad ngi ïaid ha ka doh, ngi im katkum ka doh, kumta ruh ngin ïoh ban ot kumba ngi im. Dei na kata ka daw kum ki khun ki jong U Blei, kiba U Blei lyngba u Jisu Khrist da ka bor ka jingaiei u la pynim ïa ngi, u la map ïa ki pop ka jong ngi, bad ïa ki jingbakla jong ngi baroh la pynkhuid noh. To ngin im ka jingim kaba thymmai, ngin im ka jingim kum kita kiba la ïoh mad ïa ka jingbha ka jong U Blei, bad ngin im ka jingim kaba bha, ki kam kiba bha sha kiwei pat ki briew kiba don sawdong ha ka jingim ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem kita ki kam babha kiba ngi leh kan ym long kaba lehnohei. Ba kane ka long ka kyntien ka jong U Trai, bad da shisha kaei kaba ngi leh sha kiwei kan wan phai kylla sha ngi. Te to U Blei ka jingsuk ha kane ka sngi un pynshait bor ïa nga bad ïa phi, ha kaba ngin lah ban im ka jingim kumba U Khrist u la ai ka jingim kaba thymmai, ngin im ka jingim kaba thymmai. Kumba U Khrist u la siewspah ïa ngi na ka pop, ngin im ha ka hok bad ngin ïaid ha ka lynti kaba U Blei u shem sngewbha, khnang ba ka jingkyrkhu kaba U Blei u la tyngkai kyrpang na ka bynta jong kita kiba ïaid ha ka lynti ka jong U Blei, ngin ïoh pdiang. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi kane ka sngi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.